Reverend Sherman, i ba long kum u khlieh nongïalam jong ka Jingïaseng Samla Synod Sepngi. Te nga ai khublei kyrpang ïa phi ïa ka jingpdiang sngewbha jong phi ïa nga sha kane ka Jingïaseng Samla Synod hangne ha ka balang ha Nongsynrih. Ki nongkitkam baroh jong ka Jingïaseng Samla Synod, ki pastor ba ïeit, kiba long kum ki kpa ki hynmen bad ki para ki jong nga. Ïa phi ki tymmen basan, kat kaba phi ïa don, kaba phi ïa long ki nongsharai kiba jan eh ha ki balang ki jong ngi. Ïa phi ki para bangeit ba ïeit, kaba kynthup naduh ki kmie ki kpa, kaba phi ju ïa ai ïa la ki jong ki khun kynthei bad shynrang ban ïa mih ban ïa trei ha kane ka lyngkha ka jong U Trai. Ïa phi ki khun ba ïeit, kynthei bad shynrang, barit bad basan, kiba phi long ka mynta bad ka lawei jong ka balang. Ki nongmihkhmat, ki nongsynshar ki jong ngi, la ka long ïa ki hima, la ka long ïa ki district, la ka long ïa ka jylla. Nga wanrah lang ka jingkhublei na ka bynta jong phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga dap da ka jingsngewkmen shikatdei eh ha kane ka por ba ngan don sa shisien hapdeng jong phi kum ka Synod, bad ban don sa shisien hapoh jong kane ka thaiñ, hapoh jong kane ka shnong, hangne ha Nongsynrih. Ngam da sngew long nongwei kumba la ong i pastor chairman haba nga don ha kane ka por mynta. Ngam sngew long nongwei ruh na kane ka balang jong phi hangne ha Nongsynrih. Bad ba phi lah ban kylli balei ba utai u pastor uba naduh la u mei um long nongwei ha kane ka jaka. Ka daw ka long ba shisien nga la dei u pastor jong ka Pariong Presbytery. Ha ki 30 snem kiba la ïaid, bad nga kynmaw ba nga la shimti na ka kam na i pastor rangbah S. Wellington. Bad nga ju ïa ïeit ïa thoiñ bad phi mynba phi dang ïa don ryngkat. Nga ju kynmaw ba ngi ju ïa pyrkhat kumno ba ka Pariong kan pynkha noh ïa ki khun Presbytery. La ju ïa kren ïa kata ka kyrteng Lmun. Hynrei sngewsih, shuwa ba ka Pariong kan kha ïa ki khun nga hap leit ïingkur noh. Nga leit ïingkur noh. Nga khlem neh ha Pariong. Da kaba burom la thung ïa nga arsien da i juh i pastor rangbah. Ita i dei i Reverend S. I. Ïawphniaw. I thung arsien ïa nga. I thung ha Pariong nga khlem im. Thung biang ha Lawmei haduh ban ïa ïap artat. Nga sngewkmen ba ngan don hangne. Hadien ba la set slung ïa ka freedom ha ka pyrthei, ïa ka jinglaitluid ha ka sla pyrthei. I kumba kane ka kyntien kan sa dam noh na ki dictionary dong ka pyrthei. La set ïa ka, haba la set ïa ka, kaba mut la set ïa u bynriew jong ka pyrthei. Balei ka jia? Ong ki riewstad ba ki ri jong ka pyrthei ki la boi khñiang lut. Ym don shuh ka ri ka bym boi khñiang. Dei na kata ka daw, wat ngi ki bangeit ngim ïoh shuh ïa ka lad ba ngin ïakynduh para bangeit. Nga mutdur para bangeit ba ngin lah ban ïadon katne. Nga mutdur ba kine ki kpa jong ngi kiba peit ïa ka ri jong ngi kin ïadon ryngkat lem bad ngi. La set slung ïa ki briew ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Hynrei tang kawei para bangeit, shibun bah ki para briew, shibun bah ki para bangeit ha kane ka ri jong ngi, ha ka pyrthei, kiba la thait ban shong ha ki ri kiba bun khñiang, ki la transfer noh ïa lade sha ka ri ka bym don khñiang shuh. Shatei. Kin ym wan shuh shane lano lano ruh. Ha kine ki lai snem kiba la jan dap mynta. Para bangeit ba ïeit, la synshar ïa ka pyrthei da uwei u radbah uba rit tam ha ka pyrthei. Ngam tip katno ngut kine ki paidlang kiba ïadon hangne kiba la ïohi ïa ka dur jong uta u radbah uba rit. Katno ngut phi la ïohi? Hynrei tang ka kyrteng ka la biang ban pyntriem ïa ngi. U COVID-19. Une uba la kup ïa ka nam. Ngam tip. Ngan sa pan lem ka report treikam jong phi sa ïa ai kawei. Ngam tip ha ka report treikam jong ki department jong phi, phi ïa kynthoh ne em ïa une u radbah. Shatai sha ngi ïa ñiad beit ïa une te. Ngim lah pynlong jingïaseng ïalap mynta ka snem ka da u COVID-19. U leh aïu uta? Para bangeit, kita kiei kiei ki jia. Uba rit tam, uba shyrkhei tam, ka khmat jong nga bad jong phi, kaba U Blei u ai, kam ïohi u. Ym ïohi phi, kat ka khmat ba U Blei u shna ym ïohi uto u mrad u mreng uba kum uta te. Ki riewstad ki ong ka jingheh jong u kan ym palat ïa ka 30 bad 40 NM. Ym dei MM. 1 million NM. Ka ïaryngkat 1 MM. Kata ka rynïeng jong ka jingheh. U pynkhynñiuh ïa ka pyrthei baroh kawei. Hangne ngi sngewthuh u briew te u long u briew, um dei U Blei, um dei u mrad. Ngi sngewthuh hangne. Ka la donkam mynta ha ki ri jong ka pyrthei, ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba ngin synshar ïa ki para briew. Jabieng plus bad ka dohnud. Jabieng suda ym long shuh, la lut kato. Pyrshang kat phi pyrshang. la lut ka jabieng briew. Bad kaba donkam mynta ka long synshar noh da ka jabieng plus bad ka dohnud. Hangno phi shem ha ka ktien ka jong U Blei ba U Blei u pan jabieng na nga bad na phi? U pan ïa ka dohnud. Ka la donkam ïa ngi ban ïa pyntyllun ïa ka kam la ha kano kano da ka dohnud kaba shisha ka jong ngi. Ko ki para bangeit, ka jingkylli kaba mih ka long, lano kine kiei kiei kin kut? Shisien nga la kren paidbah lyngba ki media da kaba ïathuh lano ba une un kut. Nga la kdew lai tylli ki jingkut kiba une u khñiang un kut noh na ka pyrthei. Ka dang don ka jingkylli ha nga hi, lano un kut? Tang kawei para bangeit kaba ngan ïathuh ha kane ka por ka long, husiar ïoh don kiba diaw ïa ka jingkut. Husiar ïoh don kiba diaw ïa ka jingkut. Namar ïoh don ba une u khñiang u la shna ïa ka lad kamai kaba shyrkhei. Nga shu ïohi leh ka lah ban shisha, ka lah bym shisha. Tang ba nga la ïohi te nga la ïohi. Nga ïohi ïa ka social media ba ki karkhana kiba shna mask ki kamai 40,000 ha ka shi second. 15 klur ha ka shi kynta. 24 kynta into ïa uta u pisa, ka calculator kam lah kheiñ shuh. Para bangeit, husiar ïa ngi diaw. Ngi kiba ka rta ka la noh, sa khyndiat ngin ïa ïoh. Phi ki khun, phin dang ïa mad shibun. Tang kawei ka long, to ngin sngew skhem para bangeit. Ngin sngew skhem ba ngi don U Blei uba la thaw ïa ka pyrthei. Ka pyrthei baroh kawei ka don tang ha ine i sla kti jong u. U ïohi khyndiat ïa ngi. Phi ïa bun kam aïu ne? Shiphang la peit phang sha nongsynriah, shiphang la peit, ha? Shaphang sha sor. Ki ïa bun kam aïu kita ki briew? Don ba dang ïa shah ban ïa vaccine, don kiba dang ïa sdang deng mask. Blei u ïohi khyndiat. Lada ngi ïa pyrshang ïa ki lad baroh ha ka pyrthei, balei ngim ïa pyrshang da ka dohnud ban ïathuh sha khmat jong U Blei ïa kine kiei kiei kiba jia ha ka pyrthei? Ko ki khun samla jong ka Synod, ïa shaphrang, wat duh jingkyrmen. Ka plan ka jong U Blei, u plan na ka bynta ka jingim jong nga bad jong phi. Peit tang kane. Nga ïohi bad nga tip ruh kito ki jingthiah kiba ngai la ngai. To ki jingthiah, phi, to ki jingthiah nga la ngai. Kito ki jingthiah, ki nongsynriah ki shna ba un thiah u piskot. To ki jingthiah nga la ngai ki don. Ka nongsynriah ka dei kaba pawnam ha kaba pynmih ïa u piskot. Hangne long jingïaseng samla, Synod samla. Phin sa long sa ka rangbah ha Mawnai. Next ka dei kaba pynmih bun bha u piskot. Ym pat don kat kine ki shnong ha Ri Khasi. Na kine ar pyndap piskot ïa ka thei ka ri Assam. Phi lah ban kylli balei ki jia? Hangne u don u ma uba khraw, uba la tip u ma u nongsynrih. Hangtai phin sa ïohi ïa u mawklang. Mano ban batai ïa ka por kaba phylla ka jong U Blei? Tang kawei phi lah ban ong, me long bakhraw, me long bakhraw. Blei un kyrkhu ïa kane ka por kaba ngi ïa don ha kane ka madan. Ka bynta kaba nga kwah ba ngan kren ha kane ka por ka long na ka kitab kaba ar ka jong u Samuel, na ka lynnong kaba 24, na ka dkhot kaba 12. Ka kitab kaba ar ka jong u Samuel, ka lynnong kaba 24 bad ka dkhot kaba 12. Ïoh don na pdeng jong ngi kiba khlem wanrah atiar ha kane ka sngi. Ngan pynpule na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka long ka kyntien kaba suk ba phin kynmaw. To jied ha me kawei na ki. To jied ha me kawei na ki. Phi lah lah lyndet kata. Jied. Ka sawa ka sur ha kane ka janmiet ruh ka long to jied. Kaei ngin jied ha ka jingim? Kane ka bynta kaba ngan kren la pynshong nongrim na ka jingïathuhkhana shaphang uwei u khun samla. Bad uta u khun samla uba mih na ka longïing kaba tip briew kaba tip Blei. Uta u samla u mih na ka longïing kaba duk, hynrei ka dei ka longïing kaba suk. Bad une u samla naduh ba u dang rit u dei u khun uba tip sngi uba tip nong. Ka ïing ka sem ka dap da ka jingïeit. Ha ka por kaba u dang rit u la long u nongsharai langbrot, u ju aiti ïa lade na ka bynta ki langbrot. Bad u dei u khun jong ka mariang uba im ha ki khlaw ha ki btap, uba shah ïa u slap bad u phria kumba phi shah hangne nongsynrih. Une u la aiti la ka jingim ban pynïar, ban pynsan ïa ka kamai ha ka ïing jong u kpa bad ka kmie. Ka pyrthei naduh katei ka por ka dei kajuh bad kane ka pyrthei kaba ngi ngi im. Ki khun kiba trei shitom, ki kmie ki kpa ki kwah ïa kaba kin kham suk. Mynta kumta te ki kmie ki kpa. U khun dang pass matric ruh hap ïather ïaïap ban ïaleit wad kam. Kine ki nongsynshar kiba ïeit ki jong ngi, yn pynbiang shano ïa kata ka kam? Ka kam aïu kaba ngin ai? Namar ngi ha Ri Khasi ïa ka rep kim shim ta ba ka dei ka kam. Khun jong phi la pass aïu? BA. Ta ka leh aïu mynta? Kan leh aïu? Kam pat ïoh kam ka shu rep. Ka shu rep. Da ka kamai ïa 10 lak ruh kam dei ka kam. Une ruh u kpa ïa une u khun u la khmih lynti ba un pynwad kam ïa u ha kaba khatduh u la ïoh ïa ka kam ha ka ïing sim. Une u khynnah samla uba kyrteng u David u U Syiem Blei u la leit trei ha ka ïing syiem ka jong u Saul. Bad ka kam kaba u ïoh ka long kaba kyrpang ha ka ïing syiem. Bad ka kam ka long ba un tem jingtem. Tem jingtem. Kata ka dei ka kam jong u. Nga tharai ym pat don ki nongtem naduh katei ka por haduh kane ka por kaba mynta, kaba kot kat une u David uba long u samla ha kata ka ïing syiem. Ym pat don. Phi ki samla Synod kiba la ïa nang, kiba la ïa tbit ban tem, wat sngew ei ei ba nga ong ym pat don. Wat ïa sngew ei ei. Nga ruh nga dei u nongtem hi. Ym dei tang ba tem nga shna ruh. Tang ba ha khmat jong u ngam pat long ei ei. Pat long ei ei. Ka daw ka long ba lada tem ma ngi bun ksuid. Lada tem u David u mih u ksuid. Phi, u Saul u dei u syiem Blei, hynrei u dei uba bun ksuid tam ha pyrthei. Phi ïa tip, ka dohnud ka jong u Saul ka dei ka ksuid colony. Colony jong ki ksuid. Ki ïadait ïa ka dohnud ka jong u Saul. Haba u David u la shim ïa ka jingtem bad u la psiat ïa ka jingtem, ki ksuid na ka dohnud ka jong u Saul ki ïaryngkoh shabar. Phi kynmaw na ka ktien ka jong U Blei. Shabar! Haba u David u la sangeh ïa ka tem, ki ksuid ki la wan peit biang, ki rung biang. Bun ka ksuid ka jan ïa ïap thngan ha kato ka por. Ïa rung, ïa rung, ïa mih, ïa mih, shet jia ym lap por. La mut ban shet jia, tem u David, bloit la mih. Phi, kat kata. Uta u dei u samla uba kyrpang, uba phylla na ka longïing ka longsem, kaba tip briew, kaba tip Blei. Bad u dei une u juh u samla uba la pynkyllon ïa u nongshun uba khraw. Phi kynmaw ba une u juh u khun samla u la pynkyllon ïa u Goliath, u nongshun uba khraw bad uba heh tam ha ka juk kaba u im. Peit kato la ïathuh, katno pruh u jrong, katno ki tiar jong u ki khia, hynrei une u samla u la pynkyllon pyrkup ïa une. Une ka jingheh ym don shuh ha kato ka por. Tip katno un heh. Kdew ïano kein mynta. Nga lah ban ong ka jingheh ka jong uta u Goliath, uta u nongshun jong ki Israel, la kat u Khasi jong ngi. Kat Khasi. Ngi u Khasi ruh bym kai. Namar ngi don uwei u mama jong ngi uba kyrteng u Ramhah. La jan kat uta tharai. Kat uta phin sngewthuh. La pynkyllon ïa une bad ha kaba khatduh une u samla u la kiew sha ka nam sha ka burom kum u syiem jong ki Israel. Bad ynda haba u la long kum u syiem, ka jingkylla jong u ka la long na dong sha dong. Mynta u la long kum u syiem, u David uba rim u la leit noh, u la wan u David uba thymmai. Haba u la don ha ka bor, u la wad mynta sa tang ïa ka spah, sa tang ïa ka nam, sa tang ïa ka burom. Wad beit tang ïa kita. Phi kynmaw naduh ba sdang u la kylli lypa, da nga lah ban pynïap ïa utai, phin ai aïu ïa nga? Na ïing Syiem ki la ong, kawei ka spah, kawei ka burom, iwei samla. U la wad ïa kata. Phi, ynda haba u la kiew kum u Syiem ha ka khet, ka spah, ka nam bad ka burom ka dei ka syngkhlieh ka jong u, bad ka dei ruh ka juti kaba u phong ha ki kjat jong u. U la ïeit tang ïalade, um shym ñiewkor shuh ïa kiwei. Kaei kaba u kwah ha ka mynsiem jong u, u dei ban ïoh. Mynta u kylla haduh katta. Phi kynmaw em ba ha ka por ba long Syiem u ïohi ïa kawei ka briew kaba bhabriew, u phah leit kem ïa ka? Phi kynmaw? Ka Bathsheba. Bapli na sait sngi u ïohi u phah kem. Khie kem katai ka briew ba kan ïashong kurim bad nga. Ynda la phah kem ka bapli ka hap phla. Nga don la u lok uba nga ïeit, uba nga ñiewkor. Ngam lah ban im khlem ma u. Phi sngew dei ne em nalor jong une ba ngan long kum ka kurim jong phi? U ong em. Tip ma ha ka mynsiem la shu thap pynïap beit. Buh syndon ha u lain nyngkong ha ka shipai, mar ïa mih i thma, soit la jah. Shong kurim ïa ka. Na kane ka thei shympap, phi kynmaw la kha ïa u Solomon. Phi tharai dang don ka briew ka pyrthei kaba shympap kat kata ban knieh jynthut na uba ïeit uba thoiñ, uba kha ka shaniah? Une haba u la kiew sha ka burom, sha ka khet syiem, u la kwah ïa kaei kaba u angnud bad ïa kaei kaba u kwah u dei ban ïoh. Bad hangne ngi ïohi ba ki nongïathuhlypa kim don dor ei ei shuh ha khmat jong u. U la kham lah ka spah ban ïa la ka jong ka niam, ban ïa la u jong U Blei. U la kham jied ïa ka spah. Dei na kata ka daw la khang ïa ki jaka mane Blei. Ki jaka mane Blei ki la kylla long kiba kynjah ha katei ka ri. Ka jingsarong ka bym lah shuh ban ïathuh. Bad ha kaba khatduh um dem shuh wat ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Um kohnguh shuh. Phi kynmaw ha kawei ka por u la hukum ïa ki officer, ïa ki nongtrei ki jong u, to khie leit, to kheiñ briew ïa ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Da kheiñ ruh katno ngut ki ïadon ki shipai. Kata ka dei ka kam kaba sang. Namar u bynriew Israel ym dei jong u David, dei jong U Blei. Ïa ki paidlang ki jong U Blei ym dei ban tip da ki briew don katno ngut. Yn wan kheiñ ngut ïa ki khun jong kiwei, phi tharai sha wan batai stad. U Blei um shah. Hynrei u la pynkheiñ ïa kane ka hukum. Ki nongtrei da ka jingdiaw, da ka jingtieng, ki la ngam sha ki shnong ki thaw ban shim ïa ka census, ïa ka jingkheiñ ïa u paidlang jong U Blei. Ki nongïathuhlypa ki la kren pyrshah ïa u, um sngew salia ïa kata. Hynrei ka jingïatip lem haba u la shim jingkheiñ ha ka por mynmiet, ha kaba u thiah, u kylla sha ka diang bad sha ka mon, u nongïathuhlypa u wan ha ka por mynsep, u ong U Blei u la phah ïa nga. Mynta u la sngewthuh ba ki ummat ktang, ki jingïam ki jong u kim lah shuh ban syrpai ïa ka dohnud ka jong u. Dang lah ban pyntngen ka ummat ïa kita ki jingjied? Phin hap jied kawei na ki. Nga la phah jied ïa ka lynti kaba dei, kaba me dei ban ïaid mynshuwa. Me mon, nga tyrwa mynta, jied kawei na kine. Brop ki ummat ki jaw na une u samla. Kaei un jied? Lada u jied ïa ka nemsniew 7 snem, ïa lade u lait. Siem te phi. Pisa 20 khoh, 30 khoh te. Um lait te. U leh aïu? U ïa ïap tang thap dap te. Ïa lade te shit do sian na ka sngi. Lait ïa lade. Lada beh ki nongshun 3 bnai, ïa lade u lait te ruh. Leh aïu pynsyrtap da u pulit da ki spah tylli ki lain. Katba da poi sha u la kut phi 3 bnai. La kut 3 bnai. Ha kaba khatduh, haba u la pyrkhat, u la jied ïa ka jingïap them kaba 3 sngi, ka bym lah ban ïada mano mano, la ka long ïa ki lok, la ka long ïa lade ruh. Uei ban ïada ka ïap them ïa u David? Them la ka them ïa kein ma u ruh. Jied ïa kata. Mynta u ong, ko Trai, wat ju phah ïa nga ha ka kti jong ki briew, nga kwah ba ngan don tang ha ka kti jong me U Blei. Leh katba me mon ïa nga. Ngan jied ïa kaba lai, ka jingïap them kaba 3 sngi ha kane ka ri. Ka jingjied, ka jingjied, ko ki khun samla, ka dei kaba eh tam ha ka jingim briew ha ka sla pyrthei. Ym don te phi kat ka jingjied. Phi la bakla ha ka jingjied, la bakla lut te kaba sah shadien. Bakla lut. Ki riewstad ki ong 90 na ka 100 ki longïing kiba don ha Nongsynrih lane ha Lawmei ki bakla jied nyngkong kawei. Bun ka dei kaba ar kaba ki jied. Tip ka dei ym dei shisha pastor ïa don katne, tip longïing ka dei ka longïing nyngkong ne kaba ar ne siap phi. Ki riewstad ki ong kumta. Ka jingjied, ka jingjied ka dei kaba khraw ha ka jingim ban ngi la dei ban jied. Shuwa ba kine ki jingtyrwa kin wan ha nga bad ha phi, U Blei u la tyrwa nyngkong ïa ngi ba ngin long ki samla kiba tip ïa ka burom ka jong U Blei, kiba nang ban ñiewkor ïa ka ïing ka sem. La ngi la jied ne em ïa kata ka lynti ha ka jingïaid jong ngi? Lada ngi la klet ban jied, ïoh ba U Blei u tyrwa ïa kine ki juh ki jingtyrwa. Ha ka ïing, ha ka sem, ko khun, kaei phi la leh? Kaei phi la leh? Kaei phi la jied? Na ka bynta i mei i pa, na ka bynta kiba don sawdong ïa ka longïing, ïa ka longsem. Iwei i samla nongkyndong iba pule ha Shillong, i wan na shnong ryngkat bad i kmie. I kmie ba pule, kit kato ka plaiew ha ka heh, pynkit ka shriew, pynkit ka piskot. Sha Shillong. Da poi ha Police Bazar, ïakynduh bad ki paralok. Ka riam ka beit te mo ba la shong sor. I kmie kynthop shu ïeng na rud katba ka khun ka dang ïakren bad ki lok. Ha kaba khatduh ki paralok ki kylli, ïa ine ba ïeng ne marjan bad phi? Ka la peit ïa i kmie. Na khlieh ha ka jan. Peit ka khoh wah ha ka pdang, ka kjat ha ka pdang, ha. Ngan ong i mei te la kut artat. Haba khatduh ka ong i nongtrei jong i. Kmie ki ummat brop ka jaw. Ine i dei i nongtrei jong i. Khun ba ïeit. Khun ba ïeit, peit ïoh ba phi shah tyrwa kum imlang sahlang, ka longïing ka longsem ka jong phi. Ngi dei ban burom ïa ki kmie, ïa ki kpa, ïa ki bahalor jong ngi. Shisien ha kawei ka jaka ka long ka jingïasengbah tharai kaba kum kane. Uwei u pastor samla u la ther ha kata ka miet ïa kawei ka jingkren, bad kata ka jingkren ka long, to map noh ïa ki nongshun jong phi naduh kane ka sngi. Map noh ïa ki nongshun jong phi. U la ong ïa ki paidbah, rah kti kiba la kwah ban map noh ïa ki nongshun. Ym don iwei ba pyndem. Ar ar dang rah. U ong, U Blei un kyrkhu ïa phi kiba la rah kti ba phin map noh ïa ki nongshun jong phi. Un da la peit bha iwei i longkmie tymmen khlem rah. Khlem rah. U la leit hajan. Pyrkhat ïa ka jingkren kum ma nga, te u la khia bha phi. Nga shu buh nangne ngan mih ngan leit shiwei ne longkmie phi. U la sngew khia bha ta ka mynsiem. U leit hajan i longkmie, u ong, ko mei, phi kyllon? I ong em. Te balei phim sngew ba nga ong rah kti ïa kiba la kloi ban map ïa ki nongshun? I ong nga sngew. Te balei phim rah? Ai ïa ka daw, ïa leit hangtai, kren na ka mic ïa ka daw jong phi. Balei phim rah? Ong i longkmie, nga la dap mynta 87 snem. 87 snem ha ka pyrthei. 87 snem phi im, phi la jan ïap, phim treh pat ban map ïa ki nongshun. Ong i longkmie, 87 snem nga la im ha ka pyrthei, ngam pat don nongshun iwei ruh. Map ïa no? Map ïa phi u bym shun ruh. Pastor kram kyllon. Kyllon kram ha madan. Ap khlieh noh ita i longkmie kein haduh ban da tip briew. Ynda la tip briew u shu ong beit. Kane ka long ka nuksa. 87 ki snem i don ha ka pyrthei. Im pat don nongshun iwei ruh kiban shun ïa i. Para bangeit ba ïeit, kane ka long kaei kaei ha ki longïing, ha ki longsem ki jong ngi. Ka daw ka long ba kane ka longkmie ka im ryngkat bad U Blei ïa ka jingim jong ka. Aïu ma phi ki khun jong ngi kiba la san kiba la rangbah phin sakhi ha khmat jong kine ki para jong phi? Aïu ngi ki kmie ki kpa ngin sakhi ha ki khun barit jong ngi ha ka lawei ka jong ki? Shisien katba ki dang ïa shongkai ha ka kamra shongkai, ki khun kiba heh bad ki kmie ki kpa, ki don kawei ka khun khatduh kaba dang 9 snem ei ei ka rta. Ka kylli ïa u kpa bad ïa ka kmie, ko pa, katai kaba ïong hangtai ha duli ka dei ka kot aïu shapa katai? Ïa ka kot bah te. Ka kot aïu katai? Leit u kpa, kane khun, phim ithuh ma khun ïa kane? Ong em. Kane ka dei ka kot kaba khuid ka jong U Blei. O, ka kot ka jong U Blei pa kato. Hooid khun. Te balei to ka kot ym ïa pynphai noh shu trai ïa buh sah hangne? Naduh pat kha ïa nga ka la don ha kane ka ïing, balei ym ïa ai noh sha U Blei? Phi shu ïaleh kam kai palat ma phi. Jaka ba kin ïoh pule kiwei, phi ïa bat sah hangne. Ha bym don kam ruh, pynthai noh shu trai shibit. Kpa tleu. Shu pynheh tang da ki khmat bad ka kmie baroh ngut. Kaei ïa ïing ïa sem? Ka long ïing kaba kumno? Ko ki para bangeit ba ïeit, ynda haba ngi la don la ka longïing la ka longsem ka jong ngi, ynda ngi la don ïa la ka jong ka rympei, kaei ngi la leh? Hangne la bun ki samla rangbah kiba ngi la ïa don la ka jong ka rympei, la ka jong ka ïing ka sem. Lada dei shynrang ne kynthei, aïu ka longïing ka la leh? Ïoh ba ka shah tyrwa kajuh. Uwei u samla shynrang u leit ïathoh sha kawei ka balang, sha kawei ka shnong. Ym ju ïakynduh shuh bad uwei u samla jong ka balang mynshuwa. Te u ong, ko lok, kumno ka long ka longïing ka longsem ka jong me? La shi snem tam mynta ym ju ïakynduh shuh. Me ïa ïeit, me ïa thoiñ em bad i lok jong me? Me ïa ïeit ba? U ong, tang kawei me ngan ïa kyntu ïa me. Nga te me da nga leit jingleit ruh, nga kren ïa i lok, nga da bat baroh ar tylli ki kti te me. Ani, u ong, kata ka jingïeit jong me la palat. Ong, te wei em me, lada bakla ka thap me. Kata ka longïing. Kaba kum kano ka longïing? Kum ki bangeit ïa ka pyrthei. Ïoh ba ka jingim jong ngi ka kylla kumba kylla u David. Ki riewstad ki ong, ha lai hapoh lai bnai naduh ba ïathoh, i kynthei i sngap kmang ïa kaba kren shynrang. Kat kaba ong thungnguh. Ynda la palat ïa ka 6 bnai, sngap shu shynrang, trei shi kynthei. Ynda la dap shi snem, ha kajuh ka por ïa trei lang. Sngap shu para marjan jak. Hangno ka longïing? Ïoh ba ngi shah tyrwa. Katba U Blei u dang tyrwa ïa ka jingim jong ngi, ïoh ngi klet. Ha ka balang ka jong ngi, ngi, U Trai u la thung ïa ngi. Ha ka balang, la ka long ha Nongsynrieh, la ka long ha ki balang ha ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, u la thung ïa nga ïa phi ba ngin long ki sakhi. Ngam tip, ynda U Trai un wan sa shisien, un dang shem sakhi ne em ha ka pyrthei. Ka kam sakhi ym don tulop. Shu ai bai nongsngi ki briew. Da phi leit sakhi ïa kano kano ka kam, phi sngewbang trei ïa kata. Ïoh tang bai kali nangne sha court sha Shillong. Dei na kata ka daw kwah long nongbishar. Ha? Mynta pat shrak Khristan nongbishar suda. Da ka court ïong suda baroh khoit. La un wan sa shisien, un dang shem nongsakhi ne em ïa ka kyrteng jong u ha kane ka pyrthei? Lada ngi ngim kynmaw ïa ka jingtyrwa kaba U Blei u la tyrwa nyngkong ha ka jingim ka jong ngi. Bun ki khun ba ïeit, haba la heh, haba la san, ngi klet noh ïa i mei, ïa i pa, iba la pynheh, iba la pynsan. Bun mynta ki mih ha kane ka ri jong ngi 30 jait. Phi ïohi 30 jait ki jingngeit kiba mih ha kane ka ri jong ngi. Ngi la duh ïa ki khun ïa ki kti halor kine ki jinghikai kiba har rukom ha ka ri kaba ïeit. Don ka khep kaba ki khun ba ïeit haba ki la san ki la rangbah ki tim ïa i mei bad ïa i pa ba ki bakla. Phi ïohi ki khun mynta. Don kiba ïeh noh ïa i mei bad i pa. Ki ngat sha kine ki jinghikai kiba pher ha kane ka pyrthei. Kaba pher. Don ki kpa kiba long kum ki nongsharai, ki kmie kiba long kum ki longkmie ha ka balang, ki jaw ki ummat kthang. Ka daw ka long ba ki khun kim shem kohnguh shuh. jingkyrmen, ngin husiar ïa ka jingim, ïoh ba ngi long ki khun tham, ïoh ba ngi long ki khun jynreng, kiba mih na ka doh bad kiba bam ïa ka doh. Ki jinghikai kiba bun jait ha kane ka pyrthei ki wan ban mih ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka ri kaba U Blei u la pynshong kyrpang ïa ka. Hynrei ki khñiang jong ka pyrthei ki ïoh rung ha ki dohnud ki jong ngi. Ki ïoh rung ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ko ki para bangeit, ngi ïohi ïa u David haba u la kut ki lad ha kane ka pyrthei. Ym don shuh da kawei, u la aiti ha khmat jong U Blei. U la pan map na ki kmie, na ki kpa. Bad sa shisien u la tei ïa ki duwan, u la plie ïa ki duwan. Bad u la ong ïa ki para ri ba ki dei ban leit sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Bad shisha U Blei u la weng noh ïa ka jingïap them kaba shyrkhei na kata ka ri. Ko para bangeit, ka jabieng jong ngi ka la lut. U Blei u donkam ïa ka dohnud. U Blei u donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin ai ïa ka dohnud. Bad lada pait lang hapoh jong kane ka ri, u ïathuh ha U Blei ha kajuh ka por ïa ki jingjia ha ka pyrthei, kane ka klam, kane ka jingïap them kan kut. Ngin ym sngewtieng tang ba ngin pyndem ïa lade. Ki ri jong ka pyrthei baroh kawei, ïa kane ka jingpang la ong beit ka jingpang khlam. Tharai baroh em, ka jingpang khlam. Pandemic syndon kane. Ban ha u Khasi te la khlam khlam kane. Kaba mut la kham heh ïa ka epidemic. Hynrei ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, to ngin ïa tip ba ka jingpang kam dei ka khlam. Ym don pang khlam ha ri Khasi. Ne katne la ïa don, ki shim dawai doktor, la phi la ïa kynduh shisien ruh ba ka kmie ka wan shim dawai ïa i khun ka ïathuh u pang khlam. Katno ngut phi la ïa kynduh, tharai nga ngam pat ïa kynduh. Ko kong phi wan shim dawai leh ne i khun. Oh, nga wan shim dawai ka pang khlam beit. Ha u Khasi, ka khlam kam dei ka jingpang, ka dei ka jingïap. Ïa kano kano ka jingïap kaba la bun paid ki ong ka khlam. Ym dei tang corona. Ki shuh ruh phan ïap. 10,000 te la ong da khlam ïa kei. Pynhiar ruh phi ïap kata te la ong ïa kei. Ka daw ka long ba ka khlam ka dei ka jingïap. Para bangeit, para bangeit, ki khun samla, ngi dei ba ngin ym sheptieng ïa kiei kiei ïa kane ka pyrthei. Ka long ka mon ka jong U Blei. Tang kawei ka long ba ngin kynmaw ïa la u jong U Blei, uba la bat ïa ka pyrthei ïa ki kti jong u. Ba ngin phai sha u. Wat u David uba la leh kat kita ki kam ha kaba khatduh. U la plie laitluid ïa ka jingshakri Blei ïa ka ri, bad U Blei u la weng noh ïa kata ka jingïap them na kata ka ri ka jong ki. Ïaid ko ki khun samla sha ka lynti jong ka jingjop, wat la ka long kaba eh. Ïaid. Bad tang kawei kaba nga lah ban ong ïa phi ki khun samla, ïa phi kum ki kmie ki kpa, ka lynti sha ka jingjop kam dei ka surok rong. Ka lynti sha ka jingjop kam dei ka U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.